Jink man hangi kawan mentang Banya sakhi lang ya khu bor ba pha Bayu Jisu nong pen im la kha Ban siu spa ya pop jong pi jong ang Ale lang ale benta Ngin ya roi hallelujah Kena sam la long mi long pa Donut jong pi to pen suda Yu Jisu to ajaka Ba un shong bat ni shirta Oh Christmas jing suk jing man Oh Christmas ka jing man Ha shing oit ha sem kulai Ha Bethlehem la kha Ya u kun long Jisu U nong penim jong pi Ba jong